Kani kadai ke All India Radio Shillong ke khubor dan pulia phi di Mary Nongganti walang. Kimat ki bakong san jang ke khubor menta ke stem. Kalong kaman ha ke jila Meghalaya kala kham thanda menta hadien ke jinge ki persya ya ka Citizenship Amendment Act CAA. Ka sarkar kan amphai dien na ka jing thmuan pentrikam ya ka Citizenship Amendment Act ong menteri ki kampo yang ka sarkar India Amit Shah. Ka CBC kala penbenai kita rik wan penlong ya ka examine secondary but senior secondary house nem arhajar arpho. Ki khubor ki babnya. Ha Meghalaya ka sok san kala sedang wan phai biang Shillong hadin ka jinge ki ha ka bai dei ka mat Citizenship Amendment Act. Ha Shillong la saki ya ka jinglet jong ki rungai Kristan che ki ying mani bat ki la sedang ya ka trek ta wat ha pedeng ka jingdat tha jong ka telang. Ya ka curfew la penjensur ha kapor mensngi. Ka kenhun ki menteri sarkar ka Meghalaya menen ka si kala rai da ka wei ka sur ban ra ya ka rai ban pentri kam ya ka ILP ha ka jila Meghalaya ha po ki kendon an jong ka Bengal Eastern Frontier Regulations khat praspa anyo phulai. Habai kiran mikinong patay khubor hadian belawai ka jingelang u menteri rang ba ka jalaw konrat ki sangma uloong ba ka kenhu menteri sarkar kala rairu ban penjelan ya ka portray kam jong director ka Sainik Welfare Board u Colonel Gautam Kumar Rai sa Arsnem. Nalor kata ka kenhun menteri kala da penbit penbiang ru iki kendon trekam jong ka Meghalaya Environment Protection and Restoration Fund. Menteri ramba ka Meghalaya Konrad K. Sangma menen ka sngi uloong ba ka long ka man ha ka jela kala khambit khambiang menta bat ka sarkar jela ya mentahi kadang pen kre ban pen bore ka sarkar India bakan pentri kam ya ka inner line permit ha kata ka rukom bakan amdan kam banda hap le Delhi hinre ban pen benahi da ka sarkar jela kat kum ki kendon an ki bla rojdak ha ka Eastern Bengal Frontier Regulations kat praspa anyo phulai. Kawai ni kijing tho ka Eastern Bengal Frontier Regulation ka kedau gi than ha ka bala bani tho hi daladi bat pentre kam ya ka Inner Line Permit ILP. Habai kren mekinong patay khubor Shillong u menteri rang ba uloong ba ka sarkar jila kala da pensngau sya ka sarkar India bakan shim ya ka rai ha ka yeng dorbar thawan ban pentre kam ya ka Inner Line Permit ha ka jila. Halor ki jingkili ke baidei ba ka jing pensange ya ka internet habarok ka wei ka jela u menteri rang bau ong ba ka sarkar kan haban perkhat bha ha shwawan ple biang ya ka u ong bala haban khang ya ka internet namar ka jing e ki ba mi bat ka shong suk shong san ka de ka benta ka bakong santam ha ka jela. U menteri ki kampo yang ka sarkar India Amit Shah nin ka sngi ula pen scam ba ka sarkar kan amphai din ne kinria ya ka rai ban pentrikam ya ka Citizenship Amendment Act wat hapdeng ka jing persya ka bajur ki sengsan perthai bat ki kenhon ki ba pher ha ka jing kren ba ka we na ki TV channel Amit Shah ong ba ka tei ka an kan ampenthot ya unu nong song snong ubadei hok jong ka India. Kama shwa ha ka wei ni ki jing lang ha New Delhi u menteri ki kampo yeng ula pen scam baki nong yeng persya ki la ban ya ki kat bala la ka bor henre ka sarkar jo Narendra Modi ka long bala IT lot ban penbit penbiang ya ka jing jeng ki to ki breu ki bala Sha'ban ben ha ki ni ki hinyo post nem ki bala la. Ulat ke jela Nagaland RN Ravi ula ba masmai kumulat jong ka Meghalaya menen ka sngi Haraj Bhavan. Laban penkemau biang hangni bala tenrong hau RN Ravi ban khmi lang ya ka jela Meghalaya namar ka jing shimshuti jong utatha gatha Roy. U Chief Justice jong ka Meghalaya High Court u Muhammad Rafiq ula penyat ya ka jing bam smai jong RN Ravi kumulat ka jela Meghalaya. Kibla sakhilang ya ka jing bam smai jong ulat kilong u menteri rang ba ka Meghalaya Konrad K. Sangma ki menteri sarkar jela ki ofisar rang ba na ka jela pat ki ofisar sipai. U Presiden jong ka rik hamaswa ula thong yau RN Ravi ban shimti kam kumulat jong ka Meghalaya na Lord jong ka kam ka bauladan lepa kadba u Tathagatha Roy urangdan hakashuti. Kani ko khubor ka wan shipi na ka All India Radio Shillong. Ki pulit ka Delhi ki lakem shiphongut ki briu menen ka sngi ya ka bala kenno baki dei ki beidon kti ha ka jing penklumar ha Jamia Millia Islamia min sngi utrai. Baro ki bala syakem ki dei ki bala dandak ha ki wei ki kambe an bat amdan uwei ru na pedeng jungki ubadei usam la puli. Ha ka med jung ka sngini kong ki pulit ki lalet ban khenra ha keleng bat
kalai lam sya ka jing yokem ya kitei ki shiphongun ka Central Board of Secondary Education CBSE menhin ka sngi kala penbenai ki tarik penlong eksamen ya ka bala penbena bakan sedang nadu ka khatsan tarik urumphang 8,000 arpho ka CBSE ka jupinya ki eksamen na ka benta ka secondary ba senior secondary na ka benta ka senior secondary ka jing kon eksamen kan sedang nadu ka khatsan tarik urumphang hadu ka lai phau tarik uluber bat na ka benta ka secondary class ka eksamen kan long nadu ka khatsan tarik urumphang bat an penkut ha ka arpho tarik uluber 8,000 arpho ha Manipur ka Sarkar Jilla kala Shimmegarai ban Pentri Kampura ia ka Manipur Conservation of Paddy Land and Wetland Act 8,000 khatsau ya ketika rai la shim ha ka jinlang jo ka kanhon menteri menhin ka sngi unong ai kitien jo ka BJP ha Manipur u Thokchom Radhesham ha ka jingkren jo ha All India Radio Imphal u ong ba ka sarkar kan permi pisaru na kito kilingkha ya ki bala penan kam na ka banta kiwe ki kam laj no na ka kamrem an sedang shim jingken na du usnem 8,000 khatsau Haka jingilang la shimru ya ka rai ban penjalan sa nrubanai ya ka jingi thu iki than ki baran jingthut hakaleng ka jila lat no ki jaka ki bahap hapo ka Imphal Municipal Council nalor kata ka kanhon menteri sarkar ka shim rai ban ai ya ka Dearness Allowance DA ya ki shakri sarkar jila ha Assam la wengno ya ka jing penjari curfew ha Guwahati na du menhin ka step hadien baka shong suk shong san kala khambit khambyang na lord jong ka jing weng ya ka curfew la pleru ya ka kamshakri jong ka broadband wat la kadang don ka jingkhang ya ka mobile internet hadu khandai baji mentaman step u chief PRO jong North East Frontier Railway u Subhanan Chandau ong baga tanat trekam ka dang persang kat la ka dia ban sedang penyat bet ya ka jingyat rel na ketika jela ulai thuru ba menhin ka sngi ki don pratli ki rel ki bla sedang penyat tang ha ka jela Assam ha ka wai par kalyang ka jing penyat ki lingsun kala trekam ha baro shipotli ki ka lingsun ki badan ha kaleng ka than chatai lam mi ngi ka sarkar Assam kan ai marsan 4,000 tingka shisen ai ya kumba 8,000 ngot ki reudon sap ki bala khampau ha ki rinsan ki ba pher Menteri Jongka Tanat Cultural Affairs Jongka Sarkar Assam u Naba Kumar Dole min ka sngi ula pentip baka tanat trekam jong u shen kan sa pentrekam ya ketika skim hadin belayo ya ka jing batha na menteri rangba ka sarkar kan pedmi ya ketika jing kershan pisai ki reudon sap hapo jongka Silpi Sambardhana bat Bram Yaman Theatre Silpi Aru Kala Kushali Akhoni Haka sin ka baning kong haka history jong ka Pakistan ka kanhon nung bishar bakarpang hapo ka jingilam jong Chief Justice ka Peshawar High Court u Bakwar Ahmed Seth nin ka sngi kala shime ka rai ban ai sajar ka jingyam yo Pervez Musharraf haka baydey ba ka jingsha rai pendem jong u ba udey nong shat kala utay nung ilam ba menshwa jong ka kanhon sipai Pakistan menta urang dan Dubai ka jingtian bishar Pervez Musharraf ubala khotjubor da ka jing sanchar sipai lani ka emergency ha unai weng 8,000 hinyo kala sateng nadu uno pra 8,000 khatlai ha ulber jo ka snem 8,000 khat saw la penrung bat ki nong bishar ki la let ban ai ya ka ki sakhi jong ki ha khamat ka yeng bishar bakarpang ha unai lur 8,000 khat saw ka India min ka singi kala yo ka jingjab ha ka jing persang jong ka ya BrahMos supersonic cruise missile ya ubala persang na Chandipur integrated test range ka badan harut nong Odisha ka khubor bla ya ulum ka ong bala sedang ka jing penhere utai missile ha ka por prashteng min ka step Katugani ka khubor kala kut bakala wan shpina ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji ninya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban pen bod ka khubor pharenga ka por phra khatsan minute bara ka por prashteng pinsi asngawi ki khubor na ka ni ka than